Ti khubi phi baro ki bayape ekanika video kanika por kapamata. Ti kabaningkong ay khublaya ka Chwas MD Entertainment kablapanya ekanika turnamen yuko berwai Badsha. Ti ka kerteng junga kalong one bor kharjana. Ka shnong junga kade na maulai omsa. Ti komni ngan stang no mangan roai. Jing em hang ni ngas ngô kenja bandon bat pi ba it ngakwa kilom kiwa ken yeng sakhi ba it nya it shisha ya pi towan ba it towan shanga gamen sim galing apisa wan ba it tuan shanga đây tang ya pi ya la jing em nga la ai ti đây tang happy jing em jong nga la ai ti khubei shibun